Kublai pi baro sai simpan hagni ga video ngan wana yang pi ya ka waina ki jingpan bana ki ba kong san bat ki ba don kam tam e yangi ki nong shong shnong jong ka state Meghalaya katal langi de ki khasi jointia la ne garo subhaban sngap ya gani ki jingpan bana namar ka long ka ba don kam hadu kata kata ba pintip kumba pilo ya ki social media kala don ka jing pintip la ne ka jingpan bana shabaro ki nong shong shnong jong ka state hi baro ka we ba gino ki ba don ya ka ration card la ne ka card ration ki de no ban link bat u adhar kad lane adhar number khanang ba kinyo ya kata ka hok lane ke jingmen toy ke jungki lungba kate ka scheme ban ngangej ru lungba kite ki nong sam coloration ha ki shnong ki thau ki jongpi ngangej ba ki la pentip lane ki la pen bana shabaro ki nong shong shnong ha ki shnong bapher ba pideno ban link u adhar card ba kate ka card ration namar gane ke jingling ya u adhar card ba card ration kalong kum shibanta ban yo ya ki jingkhen lane ki number jong ki briu ki badon hagi shnong gi thau ki badai hok ban yo yau te yu khau khanang ba ka ministry lane ka chanat badai page ya ka food and supply kila ban sam lane kila ban bate ya ka bha jungi ki badai hok ban yo yau te yu khau te namar kata nga kantu kan pham ye pi baro ki bala don bat ki bala Mhm. dep ban shon yu ne u adhar number subha ban leino sha ki te gi dukan ba sam ye ki te gi khau ration sha ki shnong gi jongphi ban ling no bat wat number slam namar ka government hi kala aipor hadu u laipoterik u banai he jiliu arjar arpasan ti haswa kati ka laipoterik subhaban pendep no ya ka jingling ya wadhar bat ka ration kan namar nginum la bantip lada la kut kati ka terik yo le se nagliang jong ka chanat supply kanum la shu ban sam le ne kanum la shu ban ai ye ki khau kamtam ye gitu ki briu ki bomdon ni wadhar bat juru i lada pimpat ling ya wadhar bat kati ka ration kan namar kani kam dei bale mano ndrei kadi bala penyai dane kabala pha lomba ka ministry bari page ya ketika food supply napo central government balada kani ki jingpan sange ban sam ya kitiki cowration sya gitu ki briu ki bompat don ye wadhar bat kumjuru ye gitu ki bompat ling ye wadhar bat ration card yano try pikeno ndrengan ong ye phiang ni ka basuk bat ka bha e kalong bas pandep ya ke e ka ba nagliang jong ka government ka pha khamtam e hakbe di bat banling ya u adhar bat ka ration card khnang ba jing mentoi ka bangyo nang tei kinum sakut la ne nginum du no ndei kan wan poi be sha ki tengkong ying ki jongi khamtam e ya u te u khaw ration ti shwa bangan benkut ngakarmen kani ka message kila yo lut kat ki badon ya ki mobile number la ne ki handset mobile number ki jongpi dengan penpulai pi lada pimpat yo ru sumpah ngan sarai lai shai lai sisi kat hadu ba kan dakut ketika live photorik ubanai jeliu kan sapoi kene ka message andai hangal apoi ya kene ka message ko boong kumne ha kachin khasi kachin garo bat ka kachin phareng ru kalapoi jangan pule ya kene ka message ko bala yo lengba ketika department jong supply ha kachin khasi nong yo khau NFSA khamkloi pen yaso yo adhar ba ration card shwa lai pho tarik jeliu arajar arsan lech dukan ration ne ki block office ki jong pi ba ban yo yak jingtip ki ba khambania halor ketika jing link jung phi ya wadhar bat ration card huni gini gi number we khandai ndu nyau lane khandai sau not ar lai ar nyau lai nyau gini gi ki jing pata ki blawan longba ka food and supply jong ka sarkar jela kublai shibon